Kadua basnong lum nong thamai ha bernihat, bakabaderu kasnong kabaha hajirang constituency, haga sauterik urempang kilapin longi kajingalang padba, tang ha pedeng kibriyo kibadan hapok kate kasnong, na kabintapan ay kajing kublay kitbok kidruyang, ya uba sostenes sotun, ketong ke NPP jirang, pa ubaderu urang basnong barim jong kate kasnong. Hakate kajingalang, la sakida kajingdan uba sostenes sotun, ketong ke NPP, nang ta uba Victorani MDC jirang lembat kiriorang ba kilong kmi ba kisamla nakate gasnong kasnong lum nok mai akane ka step jong ka sngi ni perlong akane ka jingalang nak benta bagin ai ka jingkit blok kit yang yai ba sos chuna setun bagi chodi ibadeng ibadai ru x rang ba snong jong ka snong ka jongi kum kinong snong ni perlong ka jingalang bagin konpau ka jingkershan ka teli bagin ai ka ta ka vote ka jongi ba yai ba in job yang kena ke election kumba ila job hau ajar thapra in yo yang ka jing job mentau snam ru ne war hajar ar fulai te kum kinong song snong ngimdon ka jing ya pa japra ilong ka snong ka ba teli ni air ka jing kershan ka teli ilong ibreu ibabha ilong ibreu bas ngotenat bas ngaurit ha ka long breu man breu ha ka jing ya dei bat ki para breu ilong ipakloi ban yarap ha kino kino kiliang ha kino kino ki benta hoi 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 kepada TMC si Turki sentil di kalayaban penai hoi kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah